kubor nakaslem jong unong san Hima. Hapding kejingmi kubor ba uwe na kinong lamdenti lani ugait hanong rian ubalayi uraja ragovanshi kasonam ragovanshi bat laingut kiwepat kat ba kidang yait lang hanong rian udan hapding kejing ngos ir hadian ba kerteng bat kadur kadar jong una palai pat ba da kibabon kilat pathai kubor hap ban pun kan mau bana kalian ka sarkar jila kada ban Ïaïong Mynjur ka we ka Skhim ka ba Ïaïong yaki Sakhi kani gade kebelatip kerteng kum Meghalaya Witness Protection Scheme araja arpesan bat ke sarkar jung ukan rat ki sangma kala Ïaïong Mynjur yakani ha pratrik Ïaïong araja arpesan ha jinyalang jung kenhun menteri dan ke kabinet ke kenhun menteri kala Ïaïong Mynjur yaki rule dan ki kindon jung ke Meghalaya Witness Protection Scheme araja arpesan kenang ban Ïaïong yaki Sakhi ha ki case baper Karkum ketika Skhim haman ke district kendan ke komiti ke ban kle da we na ki magister bat ki dekat jong ke komiti kendai na ke sarkar bat kin pet kat kum ke jingret na jingkrau jong ke jingdon jingma ki Sakhi bat halor jong kata kin sarai ke bakum no kala jingada an hab ban ai kita ki Sakhi la ban kedo bakat kum ke kendon lai spa khane pupra jong ka ain bathamai balatip kum ke bharatia nagarik suraksha sanhita BNSS arhaja arpulai balapun rikam da ke sarkar peding ban lakaway pakaway ka sarkar jila kan hap ban penkre ban penbenayar ya ka Witness Protection Scheme knang ba man la uway pa uway usakhi unyo Ïaïda udai ugait ulet hu hakilat pathai khubor bolui uraja ka sunam bat laingut ki wepat ka ba kidang kiu na nongriat ha ka arphlai dari jimang archar pesan uni ugait ulet hu ru bakat ba ki shinrang kilaya shakmat ka kenthei kilaya na dien jongki la ban kedo bakat kum ka jinget hu jongki pulit uraja ula sha penyap bat sha brat ha kani ka sngi na ka jaka penyeng kali hawai saudong ya ka met jong uraja lalap na karyat hawai saudong ha ka artarik jilio nalor jong ka sunam ki wipat ki bra shakem ki long uraj kushwaha u Vishal Singh Chauhan u Akash Rajput baru anan kurmi ya kini lakam na Uttar Pradesh bat Madhya Pradesh hapdeng ka phra bat khandai tarik jilio arhajar arpusan bat menta kidang don hapdeng ka jingsha toket ha ki pulit ka East Khase Hills hashilo hadu menta patla bantip laki pulit kindang kem shu neem nalor kita ki sangut namar ka jing toket kadang yan la ban kedo ba jing sha penyap jung raja ragovanshi kedai ke belapau hakeleng keri India bar ke jing yakran ya khana halor kani kala ne ada ki sngi tat hadu ba ki pulit kila yo ban kam ki ki sangut karkum ke jing thu jong ikmi jong utei ugaid lo ong ba utei ugaid udon hapdeng ke jing shap tiang bar tre shu ban ya lam den ti ki nong nei nong wan sha nong riat nado ba le thu i jing shisha ini ikmi ila ong ba ukhon jong i udan hapdeng ke jings air yo don ki bubut dien mano le si na kalyang ki bor sarkar ki la ban pentrikam de kete ke Meghalaya Witness Protection Scheme ban Ïaïong utei ugaid ubadan hapdeng ke jings air bat kham tam ba uni ugaid ulalong ubashlor ban yathu yigi jing shisha